kublaya phi baro nga de iwan bhon wajri nga shong sa hamilim monarian de hakane kapor kabamenta nga don ka khubor ka basngotin nat bangan pesngo happy baya ka weni ki plim khasi ka bala ai kerteng ka ei ka ching ien on sapalat pet bano shen habiju cinema hall shillong haka khatwe tarik mentau benai pat mentahi usnem haka por khatwe bache menstem ar bache pasan bache janmin de hakan de kapor ka bamenta nganga don hangni mangan ai kicing krishan ka bapura yakan de ka plim ka ei kicing in ka bangi nila up commitment ti menta labun snem de barlok barok pisia play kwa na emlet pet ni ka plim ka ei kicing in nakaliang ka jok nga hiti ngalakwa na kloy maka dia ka khatwe tarik kan mi no bangan jo ban lek pet ban sakino draki chongki khamat yakan dia ka plim ka ei ka ching in ban ngalakwa hiru ban tem ka ei ka ching in ka plim ka ei ka ching in ngaliyo i ya ka trailer chongka bat kam churu ya ka music video ka bakla ya pelan kalong shisha ka chingwai ka basngo tanan bat kham tam e ya ka tu ka chingwai ka ba kila ai kdeng e o e kalapan sho ching e shisha ya nga ka tu ka chingwai namar babalei ki kenten chingwai ki badon haka ki long shisha ki badon chingmun bat ki ba sho chingmun bat ki ba ktik ya ka do not ba ka man siam ka jonga bat kepala pelong ya nga bangan kente berpangan kuat pelit pangan yo ino ya kan ni kaplim ban kentian juga tu kecung luai ki badon haka kila kring shisai kecung bat chung berkat jang abaro ban pite perlong babalai kamen siam jang ka kamen bar ka kende bangan yo ban yo ikloi no ya ni kaplim de nomor ba ngaru ngadon mentai kendiat hakan ni kaplim tang kendiat hingga yo ban mentah hakan ni kaplim ban persendiriam nak lete la long pen bantang kumbami exam nemar babalai exam day itang shunmi isma ija Henry wala kataru ini je mentah barit jonga kalapan kemen shu ya kamen siam jonga bat ngatrang dik ban mino kata khatwe tarik mangan yo palit pet jala de haka screen pat pangan pen mangan yo i pakum no ngaya pera banga pet jala de ha screen pat haria de haka ni ka kenti ka bamenta ngakon ban ngaya welem ya pi ki paralok baro mapin sungo ba pin ya wan ban krishan lem ya ka plim ka ei ka ching ien kanang bakalong ka bachong namar baklem ka ching krishan lang ka chung pi kan long ka bale no ai de sungo ba pin ya wan ban pet ban sakhi dalok ki chung ki khamat khanang ba pin nam babi de hak kachu ko poru sungo ba pin de share bat pin sapriang lem ya kan ka video shakawi ban bat kumchuru sungo ba pin share like and subscribe ya kan ka channel kuble shubut